Kubor ka Batisi TV. Lawan Rasha Pi da ka Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Loom Sopo Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai, ka Baskem Bat Biddor. Kajaka Sumar Bapau kanong ba kata ka Woodline Hospital kabadon hadan kiti Shillong kalathun ka jing trekam Shipor na ka jing slay haplau kabaday ka jaka sange kali jong ki doktor kani kala jaha ka mit ngitho ding jong katayo ka arpulai tarik urisau arjar arpo ha ka step jong ka arpusau tarik urisau arjar arpo pan ki pulet jong ka fire and emergency service kila yarap ban pen kijit ya ka ka ba slay kani kala jana ka daw jong jing tua ka kenro ha ka warit ka badon hadan kiti bat la set ik jing tu jong ka